You trying it up like it's in commence I see pak nega por ga mentai ka pang yo banya keren pat pi leng ba nega khuborstep ba nega sngi ga mentang adap da ka jing sngo you blay ba naga sngi shi ka sngi utrau a hingi ya ka tien ga je oi ga ba open sngo ga da no jangai ka ba ngala pa ban sam ya ga ta shi ha ga nega sngi ga mentang ba ngai ka nega tien ha ga nega por ga long jingker khu yangi ha ba long jingker khu nga ga long ga jingker khuru ya pi pa shwa ga ta ngai khu blay fi wei pui baro kibadan hang ni badan keleng setelak ka pertai haga gerteng ka jang Jesus Christ panga su ye shai fi nga sno kemen si shanam ta jong fi ngai ba fi la anget utrai pen khia ye fi shibon ba ki brik yo jing pen khia ta haga ni healing festival ngi ka no blay la pen khia dang wan ai report da gi ba pang sim kai ki lo khia atu ga sngi doni tui bam la ya cho saus namru utrai pen ya i don shibon ki jing pang gi stam ki ba utrai open khia Isno ngo hishabu tra open kia yaki open kia yapi ule yaki kamba bamaru yet pada yapi but isn a yapi namar haba pidon ke jingpang u i kata ka jing jar ke jong pi u i kata ke jing e jing le jing te ke jing kom u i hisha ye kata ke jing wit ke ban ke jing ke jong pi ba jisu open kia alot ya baro tadai ta om ta open kia banga songo ba open emru Sibun ki breu ki bela ya lengkar ki bela sate aga pop ki bela sate aga daga auria ki bela sate aga daga jing sneu jaga perthai ki baharu kom bar haba ki kendo yu jisu uplat ya ki sklemat ai ngo yu trai uplat ki nong di drugs uplat ki nong di kia ya kita ki ba ema ga auria aga tanglang ki ba ema ga khalai ka thok shukor ga lamler utrai habu Nongthymmai sklemat Nongthymmai Mengis ngomong isyayu belai buang hakni an lek ki batamai kadalong sisya gomta ongan pelong kalenti kri klau kan pergi wa akar kin jangi sisya gibri go lakut lat kalenti ru trai pelong kalenti ki pada kata jaka ka baki ki lat terkhong sisya iku makin yap no namar kata jing rang rang kiang haga jing em ke jongki kata jing terkhong ke joki belai pa ki wa ba ya ka bi yo bendi ya kata ke jong ben sim ya ka baki la pa ban em ban yo ke jing em ka batamai Thì tại buồn ki ba jau mat buồn ki ba sosi buồn ki ba khuslai buồn ki ba dan jikermen jo aga jim ki ba sha gan tai ki ba sha jat sharot try pun wan ki bo try khot ki try ta pin kan do ki tadeng ta ki yo ki jim ko thmai just comment kita ki ba jau mat ki ba sosi try pin kala sha ga jim comment Jisu jengi it pelat sisa. Kamu ule mensua haga por ka baudang dan haga do ule ru hadu kan ka klip mat ka bamenta. Ba udan ru haga ke jeka udan ru haga to ke jeka ka pipi shom ba udan ru ban le bi ki kamba na ka menta ka jingem ke jong fi ba deng ta wa ju slai ke jingem ke jong fi utrai ru unam tenjo fi palat ya ta fila ban sha rengkat ba ka tau la thau ru ka lat ba fin lai ong ka tin ke jong blai. Ka an pule ke ni ka por mai ka ta ka khat Kajing tenjo kam sim langat api tang kaba ubri ula ban sha andre ublay ulang ubala ban shania uba anam sha ban tenjo ipi tam ya kata kaba fila andre ringkat ba kata kajing tenjo untharu ya galat ban lat knang ba fila ban sha ya ka utranum tenjo ipi lat fila shakri ublay fi it you kan ma gijing le ki wan ha gijing mi jo fi kinom long palat ba ta ka bor ke jong fi unum tenjo palat ifi balada utrai utenjo ifi kan mau bakadon kan nong ka utrai open crate na ta jong fi ka bombot hiru ula open crate lo pai kalat fin lat bat hadian nang ta kawan kan nong ka bakrau pelat talada gijing e jo fi ke ba krau kan nong li am palat ka gijing krau tadeng ta nilai fi shakri oblay shakri ba waju ut waju tnom waju dom waju bitar waju long kong kong ka to man sim ke jong fi Henry ka jigit ke jong blay ka job thiau no ai baro tadeng ta la pa ban job ya gini gijing le wana ka jim ke jong fi to I fin job da ka jing e fin job da ka jing e namar ka jing e am ha ka jing ka dan ka bor ta ka de ka tang pa ban fi la u lok so fi u le ker ye fi ne u le kum ni kum tai am u le kul mar ka jing ke jong le ne u le ban kiarna fi ne bale ban le isi fi habu an hayeng waju le domi u waju le kiarni oro ai ba jing ke jong play ke jing ke jong fi em ka ta ke jing fin sam ni u em ma un sakala
lalu jayeng un snop tamang un kan mau ya pi un kan mau ya la ka jong ka long yeng long sem ka jo la pi pen I jing dom la pi pen I pong pang fi ayam fi le thlum thlam am kran ru muk tamak am ani ong ani nga that ben shong ha jan joni ka bre bo un phe jingai la da udan le ya ka samla ka jong shu un su bang mali shong bi chata tadin ta ka ban ong fi ka ni ka ski do ai bo blame ai fi ka bor bi la ban lok trong phi ti de nong shuan na ka jing si sha ka ba wel ka ong wat nong shuan hab it ta ka ta lok trong phi de nong shuan de lok trong phi tadin ta ka jing trong phi kan pen ka la ya ka do no ka jo ta ka da ka nong phi ka ni ka ski blame ka khoi fi ka ban ai fi ka bor da ula pen susi ula pen thang fi ro under kata ka jing thang ka la thiang bai ula pen susi ram kan ka la ka jing bang bai kata ka jing susi ba ka tai ka nom la ban pen dom ye fi pen bitar fi ban tu no wat ye ka jing ba bre ka jong fi ta ding ta finang phu aga boram jong blai finang internet ha kata ka jing shai kata ka jing shang ka jong blai ka jing ka jong fi ta ding ta ngai ba le wan ki jing le try udan bai ban ya rap ye fi Ding ta kum ong ye pi bo play la pen khia si bo pen khia fi ru un le bi ki kamba nam ta ga jim jo fi le don pen jo fi la kum bakla ga jim jo fi ne ba fi la le la no play ni fla ta ken fla le la ga jong ka ru kom ban le fla ya la jong ka lenti film ken snap su play don ga jing wa de jim jo fi ka ta kam de ga jing tan ju ka ta ba ga de ga jing sha sempat play sempat e fi khnang ba mar ba bel ka ong ka ta habu ye snang sempat Beliau sempat mendeu fin jot, mendeu fin yap, sempat kenang bapin bed. Ki pagi sempat le jong ki kon ki joki mendeu bagi isi, mendeu namar baki iet ya ki kon ki joki. Tabo beliau senang sempat if mendeu beliau isi wat nom dom no beliau. Wat ong bo beliau deu nong shuan joki kan ma bo beliau mendeu nong shuan joki. Habo kran ya pi, habo senang ya pi bo pen i fi, habo pen bed ya ki jim joki wat kan bo beliau deu nong shuan joki. Beliau iet plat if Ukraine open bed senang open i. Dau ko long bu kwa ba pi bin long gi bru ki bla kar ku kwa ba ma phi bin jot dala di kwa ba pin jot i dala di kwa ba phi pin so tho e te gi juna gi jing bakla dang ba gi jing snang gi sempat gi jong blai ya fin kala ka ba mot ya ka ba pin pha si sha shu trai bat ya ka ba fin bet gi jing im gi jong phi ba ngai try kar ku ye phi bat shwai ka ta kwa bin tip ye phi ru ba ka Potternet Bible School Makanya ke khas Bible School idang ai ki form ba phila ban register no wot sa stang kliat teli gi seats den ta sngo ha wan no wot ka ba ka por kadang don ngim pat stang menta ngin se sedang ha ka kot jong new benai ban nget sa stang kliat teli gi seats ta da wan mare wot shimi gi form wot fin yo e gi kai na ka tien gi jong blai pengango eu blai ki ba mi nang ne sisa utrahi u hikai ki ngi de tang kita ki no hikai ki ba u blai u pha ngi ba hikai re ka jing ta ka jing pen kendo ka jing pen so tho ka jing pen chat bor ka wan bit no men sim ba kho jong blai ba ngi sisa kum no bo blai la ta kum no bo blai la pen chat bor ba kum no ba la pen tebit ru sisa ya kita gen ki bela wan ha ka Bible School den tang khot ya phi wan no kan ba ka por ka dang don fina am puli kini kitin jumbai tang ru banai ai por tang ru banai ka tarum de man lagas ngi kam de man lagas itang lai sin stio ta pp1 wala fi kwa ban tang shi sin stio galong kata wan tang ski sa jan kidon ki classes ru na ka banta kata ka don ka class la fi kwa men step ru bajir ka don ka ba fo bajir ka don ka balai bajir ka don ka ba new bajir jan mir ka don fi kwa ban men step ru ka don mi jan mi tu la fi like trai fila ban ne fi like ka por men skip men step fila ban ngi don ban surf ye fi ban shakri ye fi leng ba ka ktien ka jong blai ban hi kai ye fi kidon ki noi kai tibet kidon ki noi kai si sha ki blai bla pen sle ngi don mangar ngadon i pastor maulong kidon ki wedi ki noi kai ki blai bla jet tadeng tang yo ban hi kai ka ktien ka jong blai tadeng ta utran ka khu fi ban ngai utran nang pen sle fi ba unang pendap fi da bor ke jo tading ta ho tra ukraine ka don jo fi wat nom pendir wat nom pentut wat nom penslam wan no wat register yele di hagani ka Bible School ka khasi Bible School jang ka Potternet blai ka khoi fi ba ka ban twai kelum hagani ka por ya fi ki badon kam ye ka jing twai ba ngai tra un pesla fi ba ka ski si sha kmilanti ki ba crowd kmilanti ki ba best no blai no tra le pen kre lo pai ka ba hatam
naga benta jong fi baun aero palat banek ka ba fi pan palat ya kata ka ba pipi kerpat kat kum kata ka bor ke batrai hapi ini dua ni ka por menta bangai try kerkui fi ni ka singi ini dua try ngadap daga jing command ni smoke crowd me try ma ai ni ka ktien ru try ni ka singi ngadwai men kerku ni ki khon ki jom men pen slack ki men pen dap daga bor bat da o men sim ba khoi ablai try ki pang mi stam try mla pen khia ba men pen khia ro try begini ki khon jeme ki bapang ro try kini yo khia ki ba susi kin command ki ba jin jar men sim ro try kin yo ki jing pelat u try u dan men le ki kamba ba ngakren if ye thing Jesus fin yo khia fin yo khlan wat num give up ye ka jinget ki jong pi ka jingpang ka pang sisa ka jingpang ka he sisa ki doktor ki ong ba mla ban sumari fin re blay ula babel ka ong bangalong try blay halor ka do baro hato don ka bamla ban nga jeremia ka no balai fu arag de khat bar fu nyoga krene kita u try krene kita ong apa ka ktien ban nga khia pi osngo ka ktien ka jong blay pi pediang ka ktien jong blay sam si spanyo arpo ka krene kita bonu pelaj fi sisa ka na ka jin jar baro u try pelaj fi naga ke jingpang baro upa ai ka ktien bar Israel nong ba san san ka khat ba khat wei ong utra upa ai ka ktien ba ka ktien ke jong blade le ru kan one pythly si sha kan roi se ka jaga ka bu blade upa ba fini i si sha kan ya ka jingman ba ka jim jong fi ba ktien ka ba blade ukran kan urlong kan jab thik kum baula kren tadin ta fi pediang ka ktien fi amat ya ka jing pelai ngasngau utra ong khon menta ka sngi fin khia menta ka sngi ken fin em o try ong nga ka ktien jublai ka ong ka sam chispa khat pra de khat ba khat nyau ka ong nganom yap ngan im ong bi kum ta nganom yap ngan im bangan yo ban plai ka borom ka jong blai bari ki jing le ka jo ngai try hallelujah try me ka khoni ki khon gin kran ka ktien ka jome bakin ai ngu lupa e baro e ka ba me men le try ai ngu e me ko try jisu be la ka jing tan jo ki long ki ba krao ki ba bun ki ba he ngai ka ni ka wei ba ka ta reward ni ta nong bo bleu ai fi ba ta borom ju ka long ka ba krau palat ta den ta pi dan jing e wot ka slide try ong la pen krelo pa ka lat pin lai ba ni ka jing e ka de tang shipor kam dei ka balong junam kam dei ka balong bam jikot bu trahi un pelat fi sapek tang ka ni por yai sha kan diet por we try and polite be fina fin sa I ka borom ka jong play adwai nam ta ni khna ki ben join ka bible school tanga adwai nga sungo shibon try ka nga singi I ba melakta me kren ablay pa ki wan man register go try shaga ni ka bible school ka khasi bible school pa adwai nga khu ye firu abu try kren pin pai ktien wat ban nga ngai bu try pan kam ka ji im jo finam ta ka hima ka jong play nam ta khalang kha ka bala berli bu try dan kam ye phi ku mi ta ki nong tre ban li ot itigi men sim adwai nga khu ye fi dia barok ni ka por ha kerteng u jisu u nong patem amen but amen try na khu ye fi ha ngin say shem try pan kya up la ye fi but if you kana bible school so one ngin say can do if you try khu ye fi ku le shi bu amen bible ko ong Kibrio jonga ki sakmano namar bakin don ka jingtem. Namar kata ka Potternet ka ye wes ngo bhai phi paro mapinwan wan pendum kerteng yeledi ha ka Potternet khasi Bible School ka bahendriu bnai. Ha ei pa phila ban yo ki ji kai ki bapnya pat ki bapaka mapin la ban san ha ka jinglong man sim jong phi. Yaki pom Pilaban yo na ka Potternet Center. Kasi ka bakado on pediang yaki pom kalong haka apusan terik ubnai September ahajar apusap. Na ka banta ka jingtip bakambanya Pilaban phone hakini ki number. Kandai not pra kandai not wenyo pra saw not. Lani dai pra sanriu not pra hanriu kandai lai. Lani Pilaban 1 sa ka Potternet Center kabadan sa Upper Nongthymmai Nongkhryiem.